Nga ai khublei ïa phi baroh ki nongpeit ïa ki video lyngba kane ka channel ka jong nga. Bad lada phi sngewtynnat ïa ki video ki jong nga, sngewbha subscribe, like, bad share ruh sha ki paralok ki jong phi. Sdang ba bei ka Iran namar ba ka la kum rai bad jubab bakla hapdeng ka jingïakren jong ka US bad ka Iran ha ka 11 bad 12 tarik ha Baghdad. Kwah biang sa ka Iran ban ïakren ïasuk sa shisien bad ka United States. Bad ka jingïakren ïasuk kaba ar kan long ha ka 16 tarik jong u bnai April. Katkum ki lad pathai khubor jong ka India ha New Delhi ha ka 13 tarik bnai April 2026. Haba kdew shaphang ka jingïakren ïasuk kaba la dep, u Mohammad Fathali, u ambassador jong ka Iran ha India, u la ong ba na ka liang jong ka United States ka la wanrah ïa ki jingdawa kiba long be-aiñ ha ka jingïakren kaba la pynkut da ka jingïakren kaba khlem kano kano ka jingmynjur. U la kren ïa kane ha ki lad pathai khubor ha New Delhi. Ka Iran ka long kaba la kloi ban pynlong sa shisien pat ïa ka jingïakren ïasuk bad ka US. Hynrei tang lada ka US kam buh shuh ïa ki jingdawa ki bom shong aiñ bad ka burom ïa ki kyndon jong ka Tehran, la ong u envoy jong ka Iran, u Mohammad Fathali. Ngin ïa ap ïa ki khubor kiban dang wan la kine ki arliang mamla ki lah ne em ban ïasuk ha kane ka kynti kaba mynta.